Kaseng ki palait na udrok ka Meghalaya Drugs Users Forum, kalapan pa bagajing kun persya ya udrok kum ka umsaw kan omne slam, Henry ka don kam da kalinti ka bajay jay. Habakran menta ka khat santari ujaliw arja alpasaw uba bari ulaong, bahagini kisngi la yu iya ka jing kanray ki nong di drok hanong ba shilong, Henry shisien bakwa manwanra ya ka jing kala ha udrok, haban le da ka way kalinti ka bane junom. Ulaong bala dalet kanra kumtu kan don tang ka jing kala ha ka jaka, kat baki nong di drok kinlet syakaway ka jaka pat. Namar menta ka jingkan ray udrok kala suk ban yo hanong ba shlong. Ulaong balada that ya ubriu kan pen do nut pen ban yai le ban yai di ya udrok namar ba ngol le ranshu ya ladi. Kabalan kam kalong bante la kam ya kinong di kinong wanra om ya kibadi ya udrok bante la kam ya udrok ran kam ban ya trilang na barok kilyang nadu ka bor sarkar kishnong kiseng bat kiken hun. Uba bari ulaong bakat kum ka jingtip na ka Health and Family Welfare Ministry Meghalaya na kishis pa angut ki bakarni di drok khat arngut kindon ke jingpang HIV, iway na pedeng san, ubadan ke hepatitis C, uway na pedeng shipho udan hepatitis B. Isu bitang i kabolong very negative sipang ka addiction. Ngai iru ba kadon gajing khanra ki jaka baki khna aki adon na gajing kitu ki bang mapa gajing kerni di drugs but kalong ke iru ko bosmosi but namar ba sisin bang yong hiban wanra jing kala how drugs ken ngide ban kali la dia hatu ngila nem bantre shidrem lani ngidon em kata gajing yaisha ban yai tre namar ladang kajing tre kajing shidrem jongi kalong kum kum saw tu kan saja no tang sipor namar ya mentahi ban supet hot ki kadon kajing khanra kadon le se kajing nong kum kajing pile rani ki khna ki ba ngop kajing di drugs hadu baki kimi ki pa bapli kim not ban wan mi shkman ngilamut hi ban ya keren ngilamut hi ban ajing tho an rengi perkhat pa ka bha kami apa jong baro tingong in kan nak kham thanda la din dhabut ngin sa ya keren pa de kani te habangi i tu jing le am tolong kalong ke pa ka basusi ba katu ka jing le ka jong ki kanomman la ki jing kalaro ho ngila le khnra po yo ngila le khnra po pulu an rei ba mentahi ngi ba only the place changes. People have not changed. Kibriyo ki jaka ban le tidran se poyo la le no shaway kinong de bla de bandi shaway la long ki la sakmalon te takadaw ladangi don kajing sidham bante kim lang salang mai kajing tre kajongi kadong kandai ban long ka continuous kadai ban long continuous ngidon por menta ban libat yu khna obla kerni di drugs poyo apo polo and ngidai bru bandan kajing sidham kin ban ngintip ba bali tu khna upoi hadu tu pot bali tu khna upoi hadu tu pot hatung idon em kata kajing sit hempat ba nginlet pa chi school kum kiseng ba pher nginlet chi school banaya awareness ngini kundu ihna samla kadong ba pher bangin keren ngidon em kata kajing e para riu ruban wanra kajing laladang ibu khna na kadong u khna na kaying gasem la ni na kur ka jajongi uya kalenti bamde hatung idon por ne em banle ja selok yu ningi ape tang lanu bunjot bangin yo ban penleran ti hakajingim jonga kumri ru kain ngan chu anga ba ka bakodor tam hangi gede gejing kay ka buram adai ka buram jonga pi penleran pi that hadu ba next time thareng anda syakem manum leran chu namar kalong bun sin kita larangi kem yu we khuna abadi rat lada man ka por ni yo aban kem yo ka along gumangi that yu unja ka tu ka jing leran hadin ka tu ka jing ka jingkwa ajong ka jing kala ha uru kanuman chu ka jinjar ba namar ba maya ba mentahi habangi ngipet kumno bante la kam mi ka yau ni drug sapo kan ni imlang salang ka kidon ki riu start ki bladon kalenti kan ni haban ya trilang namar ya ba mentahi ho agi tu kajing khrang i tu kajing let kajing that jing sha that ki khna ki bakerni ha ka drug labon ma handai kalong kai pat ka ba nong kumno ngimdon crisis pat hapo imlang salang mentra por ba hakapor jongi por bangindang di na syakem we yu khna obadi drugs senong thmai por si silong nom yo drugs yo ajinja banwat namar lighting lot henrei menta pat katu kajing khanra katu kajing lek ke jongki mo ban kem mi to ka boskusi kalong ningkong e bagi yo tangi victims kimyo tahu big dealer inga kami i kerteng kita ki big dealer kita ki baladi deka senduk ngai baru khoi nang tu ki basa kem ka basusi kalong ba
itu kita tangki kena ki bakerni haka di drugs ngim yo i kita ki brio ki ba buat dakaan lu ka tuet kan ta ki i ba khanjat kan tet haka jing tre long kadon kajing ko te ta kadang la kaliang jongi kwa hi ba long ninda long ka bala ay le ban tre lang namar ba ban takil hi lani ban te la kam yu drugs haka imlang salang jongi ya kum ba kilong ki brio kadon lai teli ka benta ka we ka supply reduction kata kadai ka kamlam jong ka sarkar batte la kam yu drugs kum no burung chaka imlang sa alang ka jongi ka demand generation lani ka demand reduction ka bangi khot kata kadai ka jing yeslok ka jing ay awareness program ka jing ki awareness program di tang apo tang por bayu opisa lani ne bom yu opisa ka jing yeslok ka jongi kum no bangin yele baki kena ki bampadi ki nom ngap drugs ki no ki kena ki belangop baki light da ka jing ya selok barkawai ka bakhado par ka di ka harm reduction ka bamata mingi menta ngan su ai nuk sai pi arpos na mun sha po Manipur Nagaland hapor pas dang ban jile drug nga kama to ko por ki porlok jongi ki thu ki ong ba ni siti to bandalap underground dan ni tau le no mong si khot bandalap le no ni sa siat don bo sa siat no fosil don bo sa berngam deki underground te baro khoj de ki let into hiding ha ka jing ting baro khoj bun bayari nomor ting hi sa siat ma ke ga baje pet ka HIV case, pet ka Hep C case, pet ka jingpang ba per gizdang mi. Namar ba rengkat ni hab benetre lang ka supply reduction lu kadon, ka demand reduction lu kadon, ka harm reduction lu kadon. Ka harm reduction kumba ki ni ki NGO ki le ki badan hapo jong ka max kadi ban penduna swai ka jingma ka bami nu drugs. La bandai ko overdose death ba ar kawan ka HIV, hepatitis C, hepatitis B kini jingpang ba per na kani ka jingle ka jongi da ka bangi that kini kena ladang ni bernyam mi kini man show ban sim service ka ba ma kalong ba yo mentangi yele bante lah kami kawi ka jing sniu kami person ka kawi jing sniu no maria ba mentahi kat kum ka data ka bangi yo na ka Ministry of Health and Family Welfare ngitip ba hami khlaya lada test his pa ngut uku ki kena ki ba krni di drugs mut khan arngot kinde ki badon HIV te na ka uwei na preng ki sangut udai badon hepatitis C but uwei na preng ki shipongut udai badon hepatitis B te kum kini ki don ki ba kumangi ong habangi pet ki ba krni ya ka jingpang demo nimdai ban pet tangi ka physical aspect jong brio ban te ban bom yu ban pelera yu ban pencengai de drugs namal ngi haban pet ya ka kom perkhat ya ka mental ka jong o ngi haban pet nang ni nga ngit ni kena ngi don nut krui hang ni nang ni nga sikali manu na pedeng jong pi ki bampat don kata ka jingmut ban society lede baru kai kias ngap namal wad dangar ha kapor bangadi mencuang ham kwa atau bangan di adu dukerni bangan tu bangan sedang ban le ki kam ki bal along anti social kwa hi ban